shi benta ban lekmen bat ban rakhe ya umau mer ka jing shakri jong ka balang Presbyterian Nong Thmai district Maubu Ribhoi Sinat kablada bat kenjo pura mentau snem arjar arpui Syakarta kabah nyop san snem ne ya kabla tip kum ka jubilir nong katai ka balang kala penlong ru ya ka program rakhe jubili bapher bala shim benta shir hem daki khun samla CE society jongka bat bala peniat daki bor balang kawai neki program bala penlong ha katai ka jing rakhe kala long daka jing kilan met ya ka belatip kum ka jing mare kilan met kabatang hapok ka lai kilometer ha ka step jong ka south tarik naiwing ha ka snong nong Thmai umsning Ribhoi district kablas dang na lat snong bat mare tawyar ya ka benta ka snong bat la penkot hamadan lekai bat samsundan ya ki khusnam u kongsan ha katika jing mare kilan met ulalong uba roki marwen rang ba snong ka snong umsning proper b ubalong ru uwe na ki rang ba bala pau khmat bha ka Ribhoi district hi barok kawai na ki te ki balai shim benta ha ka jing mare kilan met ki kenthop ya Nathaniel Mali uba khlung tam ha karta na baro bat kumjuru ka kong experience rempet kabla rang ba tam na baro bat ki bla poisha ka thong jong ka jing job baning kong ki kenthop na junior shenrang u barrister mersing junior kenthe ka iba shisha Mali na ki senior shenrang u Geraldos Emli bat senior kenthe ka Evangeline Makri rengkat bat ki wede ka jing rakhe bat pli ya ketika jubili kelas dang shwana du ka arpu sau tarik risau da u pastor KI Rempet moderator ha ka bala sakilang bat kiwe ki pastor ki temen basan kentup ru na ka balang bat ki riud khot shenrang bat kenthe bat nadu kitei ki sngi lasdang sai kini ki program ter ki badang but shu hadu banda kliap ya ka lama jong ka jubili hadu ka arpun riu tarik no pra ha ka tei ka ju hi ka sngi lapen bai ru shiteng sngi da ka program le kai bol ka belas dang nadu ka por khat arbaje shiteng sngi bat u kongsan ulong ba Charles Marngar MDC ka Mauhati constituency ki kenhon bala job ki kenthop ya kan naka kenhon ki kenthei ha ka football la ra da kan nongjri da san lanot bat naka kenhon ki shenrang la job da kan nongjri da ar lanot bat la samru ya ki khusnam shaki kenhon bala job kinja lengba ka jing penyat bastat ke jongblei bar lengba ka jing kum ki banget ibu ka jing duai ka bakerpang ba ke iki bar khot kenong ba job te ban om shimya ka por sai simpat ngai kublei ye pi baro nado i pastor ten basan bat baro ki baidan benta khamtam ya kito ki bala lek no syakmat jong ublei ki nong seng ki nong bu ki balawan manstang ya ka balang hapo tani ka snong dan shibun kita ben basan dan shibun kirang ba balang dan shibun kita ki founding member ki balastang ya balang ka jingal enti nyop san snem kamde shu ka ba mulu mala andai gede ke eke ka buram ka bakraw yo blay lengba ka jingsne ka jong u kani ka balang ba kani ka snong kalong kumni kun makalong tinakali ang jong asay simpat na ay ka jingkit bok kirang ba ka balang bait hapo nong Thmai kandang laaban ay ka jing shakri nakamanta ka buram ka jong ublay bat indang la ban say shibun ki khun samla shibun ki longing ki baskem ka longing ka baskem ka longing ka ba don benta bat ublay niyo ya ka balang ka baskem bat haba ka longing ki skem haba ka yin ka sem ka ngit bat ka yin ka sem ka duai hangta ka balang ka skem bat ka balang kandang ki saprang banai kublay jubili ya ka balang hi baro ko kene gesnem jong go jingkemen gesnem go jingle kemen go jong pikun ke balang go jingkenjo jong ke balang sya go jingdap go ban nyobusan snem lane go platinum jubili na so banai go jing kublei ya pi baro go jing kublei jubili ya ke balang ya ke society ya go jing sengen thai ba di khot jong ke balang baro kublei long dorongkat bapi ya ke society kunjuru ya ke balang hi baro ko hadu berhina penkot ya kena kecing rakhe jubili meneng ye songkai ni laya keren in layang tuan besan ba pe la ka kenai ni wala bolsa pegi gilphewa sam kolamat phet kenai khan pegi simrang phet kenai arlanat pegi khan bestat ko artis pendam kenai
ikan ki bestat kuar ki pendam kemai ailat ki ikan ailat ki ke kemai tinggal sukemen ba kejingwan jong i kejiseng samla balang nong ceri ni kedai kejing start jong pi ke kan ke balang nong temai kedai kejing start jong pi ke bapenlang ya ke kemai baya wan sunga api hakan kejing rakhe jubili ini ai kejing khablai ke berpang nakal yang jongi hakan ke por mangade jong wei lagi khat jong kejiseng samla batong dekat jong komiti balang nomor 7 sum ke tawan kran yang kini ke por kemiat lengkap dengan prinsipun habang idan hapadeng kejing rakhe jubili kejing ikumni kena akan daingu yublai kejing ya lempi nyu pesan Islam kamdei kejing ya lempi ke besuk kejing ya lempi ke bagi koru koram kejing ke babon kejing ya lempi penrei iskoban ayo yublai ban iskoban ong kumbau nongruai shemen simuong haba atrau kikan jome ngaperkhat kat me ngadap bejing ngok bekrau nomor ki ke baro ki bablai lale ini yo ban rakhe ya kene ke platinum jubilee ke balang ke jongpi ke khang ban Islam ngene ke per ngadam tang ke message ke kubur naga banta jongpi ke perlu samla ban ai kublai ke pang ya ke society berpelang ya kene ke program kene ke program ke pelang kene ke si ke jingle kenan bat ha kene ke jingle kenan ngasim ke kabu ban ai ke kubur ini dan nangi kun ki kun samla jong ke balang ilang ke jing ubi ke jong kris